Meghalaya High Court ka khandai tarik urampang arajar apun riau kalapan pau ye jing diau lor ke interim report palai phon riau kabla IT de committee u justice PP kataki haba bishar ka somoto public interest litigation PIL ke division bench ka High Court bakanthop u justice HS thank you but u justice W dingdo laitho ba ka kataki committee kala de pan file ke interim report palai phon riau kabla pentep alor ka jinglej bancungo ya ka jaka baja ka jing bithai bom hammen sngat Thangsko kaba pen I haringkat ka dur bat ki jinglum jingtep ki be dei bat ki brio ki bla men saw na ka te ka jingja la pen iru ye ki dur ki ba pen pa ba ka jingti marpo khando ka jorba ki tan ba marjan kata mo pala bat sakhan bat kumjuru ha ki we ki jaka ba marjan ka High Court kala kran shai ban yo e ka jingshai bat Lada Donkam an ai hukum manthung naga jing Tohkit naga central agency lani ka Kynhun Shimet katkum ga jing Phah ka santrik urampang arjar arpundrio naga liang Manish Kumar deputy commissioner but Vikas Kumar superintendent of police ka East Jantils district kilawan ai ka jubab ha High Court ha ka khandai tarik urampang ha ka ba ha ka jing bishar la shim ka status report kabla bo akhmat ka High Court ha ka bai dei ba kisin jam ki bla shim hadien ka jing bithai bom ha Thangsko katkom ka High Court ka status report kala kdo ye jing duna nong trei lanyo kisin jam kibla shim ban mudui mukadma yar ngot kibrio kibla shakem ka High Court kala kdo ba kani ka kinti kampatla pan ai kinu ki hukum ki bobnya hakaba kala patha pan IT ka kai phot ka bobnya apo expose ngi bai dei ba kisin jam bala shim baro ka district alor ki par do yong bi an ka jingyo kurup ya ki tiar bi an ki bapnon kam manti do yong na lor ka jingyo pan kem ya ki brio ki bedon kti kini ka kampe an khamtam haga thain men sngat Thangsko ka High Court kala ong bahabai dei pat ka jing ai bai luksan an pun mi adien ka jing yo ya ka kai phot ha ka kai phot bobnya long ba ka jing Tohkit habai dei ba ka jing ja ka badang shudeption ha Thangsko kata ka khatsau trik ukla lingkot arjar phunrio ka bla shim ya ka jing em jong we nong ti do yong na asam ru an hab ban kan thup lang ong ka High Court ka High Court kala ong bayu deputy commissioner numdan kam ban wan mi shu yamenta ka bo SP unha ban wan mi ban ai jubab hakatarik kablabo kata ka khat khandai tarik urumpang arjar arpun rio Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya